mentang ila don ha kene ka wa menrat kene ka wa menrat ka don ha snong tinung ba mbar na spang ni seti banun sine ngatrai ke simpor tangkumba arpu minit ban ko henge kene ka wa menrat ka de ka weina ki jakaba kampla po khan don lai mar ka jingdon ki japi ba kapleng sisen snam ha benai rempang ya kita ki japi ba kapleng ha kene ka wa langit bat nyau ba kide ki japi ki ba ya tumpa ya ki jingjia ki ban sajia po ari khain non lai ha ritasi bat kunjuru ha baru kowe ka di India ketung gajing yatu kana ha ki por mensua kiru temen ki jubatai ya ki jingjia ki ban sajia nda ka ba ki petu ya ki peleng japi bat bun bagi breu ha kapuar kapleng ki japi ki juan petkai hingme rei menta umdon shu ki ruten men ki ba nang ban batai ku ha ki puar mensua ha ki puar mensua la jumaham ya ki breu ba wan petkai ya ki japi ba kimdai ban kata alane ban sundur numar lada ki kita ki breu gila ban yap rei menta ngatrai kam longsuk menta ne kala ban loruk ya katangam la batep lada piwan tel pekai sa syuklina ki parasnong ha na tinong ba kene gua menrat melor ba kalong ba kampla da ka jingdon kita ki japi kadairu ka jaka ba inat lada penong kum ka jaka jingkai mar kadon ik saj baret ka umru kalong ba khoit bat smur ba bat ki ba nang ban jingi lai kila ban ni jingi ha Itway ba jiliw jong kami kawa lakiu pat sa une ulum murak bat une ulum kadai ka jaka ju kai ka ba philaya tibha baro bat bun bha ki brugi lawan petkai bat wan bam khana nadu ba lapli bat penong ya kari khan autumn festival ha usnam arajar kendai kene ka jaka jungo kai kadai ka jaka ba kami tena tam hapo rikhan lingdo nong lai ladang iwan petkai ha kapor telang ha permen step ngin yu iya kejing itenat kene ka jaka namar ya kene ka them baru kawai latap da o bat ha per liur pat ladang iwan petkai ngin yu iya kejing itenat ka jinjar ngam kilum kiwa baru saudong Haden ba uslap ularang ngila peteng ban wat jaki jaka ba ngim patip barha kan ikawa khungwang ngila lapya ini kisat barit bangim tip kerteng ikut kum nawahnya
kat bang idang yat bat subut jaga jingtut ke wa khongwang ngilalabat poi saha kanika ksat nangte na snung tinung ba kasimporengi sikantaban poi hanne namar ngin tip zenti ngila syukli ya ki khna bang ya kendu halanti bat ngila syua kiu ya kilum kiwa kat bang isu dai ban yat bat subut jaga kanika jingtut kanika wa lesela da dai bang tip lenti ngatrai kam da simpor than hadu sikantaban poi hanne ya kene ksat lakhot ksat khongwang namar gade ksat ke badan ha kane ka wa khongwang kamurum kandiat kadang sekene ka wepat ka ksat ba kamjrong ba kamhe ban ya kato ka ba kamhaneng yakini ki ksat khongyang ha ki parmanswa lakte ba nyau ba kide ki ksat ba ya thulpa ya ka jingwan kaliyor bat ka talang ka jingsawa ka ksat ba kamhaneng ka ba haba kalapa da ka surs yang ya thu ya ka jingwan ka talang bat ka jingsawa hum kene ka ksat ka ba kam harum kaya tu ya ka jingwan ka liur kina ki ksat kidan kam jingai khandiat na sinong tinong ba bat kamjan khandiat na sinong markham ngilalai phainom tan bat ngilapen ilut ya baro ki jaka ba itanan sapo ri khan lingdo nanglai kat ki ba ngatep bat ladang ngadang lap ba kidang don gi jaka ba itnat ngan sapen i pat hakwe pat kupor khublai sibon